Shi sngi hadien ba ka Kong Quistilda Lyngdoh Marshillong ka la ïohi ha ki lad pathai khubor ba ka Dorbar Shnong Umwali ka la lum ïa ka dorbar bad kynthoh pyrshah ïa ka bad ki bahaïing hasem ba ki dei ki nongïaleh pyrshah ïa ka shnong. Mynta ka sngi Hatmajai ka 13 tarik Jylliew ka la hap ban pynshai ha ryngkat ki dulir bad ki jingpynshisha kiba biang ba katei ka kper ka dei hok ka jong ka. To mynta ngin ïa sngap bad peit ïa ka jingpynshai na ka Kong Quistilda Lyngdoh Marshillong. Ïa kane ka ïong ki ong shnong nga kwah ban pyrshah. Namar nga sa leh leh ha lata. Namar katnan ka ïong chicha. Nga leh me la por nga dang samla ki kper nga la bitrei. Khlem en men ong nu biari. Tang te la chong lok. Bitrei bad ar lok chi ki chna ki khlaw ki kitab chi ki tik ki tidi ki sik mar ki thung kba. La tan la dep thung kba ki chi nyokan du ani jinan ka be. Kna re ïong bahan mar ka duna um. Ki chi ino. Chi ino ta chi thung kdaj no. Chi thung diso no. Te naduh mynno phi la thung kdaj thung disoh hato ka jaka? Ha snem 94. Nga la 46 snem. Ngat, ngat en. Wi ka dei ka dulir ba ai u sordar chnong bad u secretary chnong bad ki rangbah chnong. Ta sa ka wi NOC ba ki ai lum ryngkat lum baroh ki rangbah chnong, secretary chnong, sordar chnong. Ka sa kane ka wi bu ka NOC bu ai u syiem. Te nga kwah bun ong, ngan ong lane. Nga la chong lok ka long. Di tri ïa ta. La ta por haduh chi mynne khlem en ka ïong object bia bia re, khlem en ka ïong dawa bia bia re, hynrei mynne nga da sngew phylla, nga da sngew kdiet. Shu ïa ka sa jia lane. Katnan kine ki ïong thoh ki ïong tar, kat kine ki ïong pynchicha ki em la la. Hynrei mynta ka sa wan lumar, ka sa wan knieh lane. Ba ki ai daw leh ti lane, khyndiat ka dei kata pyndem. Te ïa pyndem nga sa dih leh ïa ta pyndem. Namar ka leh na surok da pdeng. Surok ka leh na pdeng, te harum ka dei ka pyndem. Pynjot bor. Alai ka dei ka nga. Te nga sa kwah leh ïa ta bun ngan dih tu ngan dih kwan ngan bru. Nga kwah lane la jong. Bu nga ïa ïong i bru, u tad khun chipru nga dih tu re. Bad ïa ïong la jong u tad chipru nga ai re. Namar ka hok nga la jong te ngam sa dih ai, ngam sa dih ai em no. Te abu ki leh lane ni sordar rim bad sordar thymmai ki war kat te sngi nan la ong, ong skhunda ong nga wan pynbha. Te ki wan pynbha re. Mar ki wan ti wat da archi te bun ïa kren no no la ji kata ta ïong chi la ïa kren la chi la ïa ong ïa tok tin wa. Ki an ïa kren ïa re. Ha du kata pun kren kren ïa ïa re. Ha du chim sngi kata baroh. Kren man kren ïa re. Ïa nga ru nga la bun ong leh ta namar lada en kano kano kat u ka rangbah syiem te bun wan ïa kynduh ne ïa chi te khon chnong khon thaw khon syiem.